Dia ke ban kon syam ngas ngoy ke ban ai khoble phi iwe pe we kan ka por ke ban ta leng ba jong kan ka channel ka jonga MR Don channel. Te ki mat ki mo ko ban wanra ka ha kan ka por ke ban ta ka long ba syapang ini we I mama la ne I pait I mi syakmat ya ka ban pen kran ban ong leng ba kilat patai kubor ha ka banin ha ka ba nakaliang jong ka voice of the people party kala suspend ya iba adal ba nongrum mo kala suspend ya I kumbalai snem ai te kadon ka kentin ka ba I mama ila dep kan lep ong ba I ong ba balai hab ban suspend hadu license balai hab ban suspend hadu license te namar ba katapat ka syoha ka parti phi ka parti hi karai license ne karai saus nem ne karai sis nem ne ka syoha ka parti mo bat na kaliang jong ibar den hi ila dep keren na ka por sa kapor na kaliang jong ka parti ila dep keren na ka por sa kapor baka parti hi kan rai ya kano kano ka jing kendung kun ram ne ya kano kano ka jiga per jumut le ya kano balai la suspend leng ba I doktor karachan ma hato hato kani ka parti kam ton presiden haji syapat I presiden ide ban ai ka kot ban suspend ya I tinga nga syong gum ne namar ba ka parti VP kimle marway ila kenoru ba ka parti VPP hi I doktor karachan ni ile marway ban suspend ya iba adal bat namar ba ide I vice president dito tikataki ike baro haswa ba kanang no kajing thok kami partai haswa ka ba kanang no kapin kami partai na kalyang jong ka voice of the people party nga ong ya pi pai kam dei ka ba mai ile marway ka kum kajing stu ka junga namar ba ha ka parti hi kialum kialang shwa kialum kialang shwa tikata kajing ai court suspend ya iba adalbat kila dep rai leng baka meeting imam le kulumar kim nom le kulumar ang iskem kim nom le kulumar bat kini ki ike baro haba nakaliang jongi kun juga brinyo tram ngilas dang kiu ngilas dang kiu ngilas dang tem mo ti don pat ki bawo daw hoy nang kong kimi iska parthei nga iba inang maban pandan kam I yar ba kata jimut jim perkat ban ban penlum penlang ya kibiriu jingi lane ban aiman sim ya kibiriu jingi te onda kat dang yat kisgi kipor kata dang don ki bawo daw lane ki bawat dong nganu badong hakan kapor ka bamenta ki bawat dong te lada ka longkum ne kalong ka ka jing pen pat pen pra lada ka longkum ne phim nom kwa bakari bag jibinriu jingi kan kiu lada pi desha bakwa ban kiu kari bag jibinriu jingi te balai pat pi wodaw ya kata ka basya suspend balai pat pi wodaw bam ki pat ba hi kim tip ya ita I doktor karachan ngau mo banong gum ne ya I doktor karachan wat I kun juga banang sistem tam I ru itip ya ta ba karachan kono mo pipim tim namar baka parti hi kalapan syet ya I kano ko kam kalapan syet I ma I hapan le inum le kelumar tede helor kata kanong rem ngakwa ban keren ban ong akan kapor ka pementa te kini ki igi jingja la banong kilong tang kita ki jing sedang hande nang ne sekmat pat kat no shu baka VP ka hab ban sya ang ba kita ki jing sanga jong no te ki briu hi ngamut banong ne ki briu hi ki bawo daw hi ya ka VPP kimde kita ki briu ki badon ka jingit kli na mata ka ribar ka jabindriu balai ki wo daw balai te wo daw na kata ka jing sa na kata ka jing sya suspend jong kita ki MLA balai wo daw ba ai kata stila soy bat la san bat la ai bat la pen pauling ba I doktor karachan lani or balai pat ban kho khau manong ba I doktor karachan ide kimnom tip ye hapo jong kani ka bring trip jingi naka 10% pala naka 10% ne ka jing tip kataro kadika ka jingu daw ngong ne lada pide sha ubriu ubadon ga jingit kli ubakwa ga jingkala wat no mo daw mo
Wat na modal ya ka Voice of the People Party. Namar ba nagapor sa kapor nagaliang juki kina depan pansay. Kasong haki. Bakin rai kile kumno yang abadi api. Kile kumno yang tegi parlok nong tere gi jongki. Lada klem ka jingkta ya ka party wat ya ka jing suspend ro. Kem suspend rapi. Setuju kata. Namar ba ibari adal ban. Balik la suspend i namar ba ondal ajan ken bisi kimi sya partai ya ka ban penpau kata ka jing ya kata ka jing ya per jingmut. Tila lada ki ko aji sya bakari uje ben riu jengi kan sinsya ka kan sinya telit telit deki lada ki don sya kata ka jingir kli te balipat kim ya kan namar ka de kamiang demo balipat kim ya stu jingmut swa banyak kendu banyak keren lada longkat balong dara jakat bajaru ai kan long tamba mangi ki bapat ngim nam ki syure na ka Voice of the People Party lada kirwan kita ki mau jutut ki dipingyang ki jingpen bit ki bahar kom ki jingpen thame ki bahar kom kumbo ong ka kten ka jomplay mo ha ka jingim kristan kidai ki pastor kidai ki temen besan ne kidai ki ramba balang ne kidai kita ki longkemi balang ne kidai kita ki samla balang ne wat ya kita ki bagik on sapen kalon deng ne bangan ngej ba wat kita ki briu ki badon sya ka jingir klik na mata gari ber ben riu ki mi sya partai ha ka por menswa ki ai mensim ya ka Voice of the People Party markat nang mi kisngi kat nang yat ki porpan na kita ki juhi ki briu ki mi ba ban penram ya ka Voice of the People Party tingim de ya ka ban ngim de ban sngo pla ya kan de mangi ki banang rem to ki dang treasure ram de kita ki batai tha ai ki dang kham dai tha su kamper kidon tangkan no mo kita tangkan ni video ki junga perlokan ke por pemta kublai sibut